tu punya kmen no au trai la ke sngi ting ong pat tu ya kmen. Kumnon kmen haba don haga bindi. Kumnon kmen haba don haki kenjri. Henry Paul ai men sim pen ban ya kita ki balat lut. Kita ki bam don kenjri, kita ki bam don haga bindi. Uyoi pen ban bahaga jimut cemperkat bahaga men sim ki don haga bindi, ki don kita ki kenjri, ki ba kenja men sim, ki ba kom, ki ba te, ya ki kti, ki kechat chomki. Ki don haga jing lai lut nrei. Ki menang yo thia, ki menang yo dam. Ki khuslai, ki pisa, ki ling a, shu shep tieng, ye gani katai, pat haba thia, menang yo thia, wat haba pet, ro menang ban pet. Ke cinjar, ke jingim, bat utho, ye gani ke shiti, shagita, ki balai loy. Mau kumu koi di, utho, shagita, ki balai loy. Ong to pinya kmen no. Halakas ni. Kmen ni, ye kmen no, hau try halakas ni, wang. Teh. Tu punya kmen no, hau try halakas ni, tinggal empat, wang. Tengok orang pat tu punya kmen. Tadi kita ngapet te upol. Udah sisau beladap tu mensim bakut. Nama ka Bible ke keren saya kata ladam dan mensim bakut yang dan jinglat luat. Kadang teng ke jingka khamat ya ka ba kakado kata-kata ke bangim yu i. Ya kai, ngim yu i te yu chisu. Ngim yu i ka jing suk, ngim yu i ka jing shai, ngim yu i ka jing kmen, ngim yu i ya kata. Ka perthai ya ka bu trai ula pen krek na ka mta ki banget. Lada kata ka jing ka khamat kadang don. Tading tam utrai am wong anlot no ya kata ka jing ka khamat don apeng jong pi ru si. Pim yu i te ya ka jing suk ha ka ying ka san ka jong pi. Pim yu i ka jing suk ra ka men sim jong pi. Pim yu i ka jing suk ha ka jing mot jong pi. Pi dan ke jing bat kumta kan ke jing kanang kom kanang te yu pi kapen khuslai pi hado mendapang ting ting hado ban pendenjar sha ke jimut perkat ke download ke jong pi da snow ani snow kuman yap no ting ting fi kwa ban pen yap no yala de haba pi don hagata kalenti ni hagata ka jaka ka ba e kumta upol wong hang ne utho gesti shi koren rumo sti ba arwong ti utrai ulang uta o mensim baraba udon o mensim utrai hang to dong jing lo ngi shi shab upol udon e o mensim ba khot ba udon ne ga jing like lot what haba udon ga bendi udang la pen ban encourage ban I mensim ya kita ki ba like lot wong to finya kmen o try la kesni tenga ong pat to ya kmen